Shubor nakaslem jong Nong Hima. KSU mau kelut unit kedap da kejing Jakhlia bat ngosi halor kejing bom sutnyo bat kejing Saitjain kejing bat jemper khat ki pat ba ka than mau kerban ha ka bede bat ka khot ka subah kani ke pen pau ba ki brio ki sngotenat ban pen khot tang ya ka met bat ka yeng la jong bat khendo thala ya ka mei mariang ha ba bun sien ki brio ki ba wan Saitjain ha ni ka wa ki jubrat Pathar ki Jakhlia ki plastik ki hogis bat ki we ha bede ba kani ha ka khat pratrik uleber arjar pesan ki rekhot ka KSU mau kelut unit Kilalit pen khot ya ka wa Mawpon ka badan hajan ka shnong mau kerwan na ka daw ba ki brio ki Bret Pathar ki Jakhlia wat la ka shnong ka seng samla mau kerwat ringkat ka seng KSU bun sien ki la jumaham ki ba wan Saitjain ka ni ka wa bakim dei ban Bret ki Jakhlia namar ka ni ka wa ka de ka tolong bam di ya ki ba bun tali ki shnong ha ka than mau kerwan kum ta ka seng ka kentui ki pat ba nong Saitjain banang ni shakmat kindei ban yokor bat sumar khot ya ki ki wa khamtam iki tolong bam di bakim dei ban Bret Jakhlia Pathar hakirut ki kiar bad hagani ka wa